kalau kasyok yang ngaro kalau kejing kendit ni tang ngai kejing kasem lo kawai ba banong ba nakadaw jong kejing penyesok no jong ba jiling do bat kaseng kongres kalabu kejing yau kun ba un let ban pen yele naka parti UDP na po katai kamoflang konsumsi katu kalong very wrong statement kamdai ban mi kum tu kejing sisa ngam tip madom aikot kobor ndai kejing sisa kalong tangkum ni fi kumbang ladap kran haswa mensua ngadap kran saben ngong hadin ba ngalasa ngalasa sideline aki nong elam jongka BJP baru South Siteng kala pelong yang ba mengamdai syuk hiban song slam ni ngade ban mi no nakaseng BJP te syano ban penyeso kata klim simi karai te ngala resign on pihak santrik jong tai wei pat ubenai te mare resign gumto kala simpor yang hadu si benai tam arsngi ban syong ban perkhat bat ban le ya ka assessment langadang dei ban yele election ne ngade ban syong that no kata gede ka we namar ban sya humiliate bat ban numla asuk ban ya ban yang ban tre ban kata na kamtai kini ka parti ka bangala perkhat ban tre bahai ke BJP po not silong te ngahap ban no bahadi mangla sip nai tam asngi ngasyong nga perkhat nga assess bahadin kani ngayo so kata kejing kabagi ki ong ba ki pabun ki samlan marbi mongap ki kwa lada kalong kabala yau kun jong ba dep lado kupa umman su ban wan yele na sani lamnum no ngi kwa ban iyo kun jong ba dep te padeng wi so kata don ki bak phone yo u brabor don wi arngot ba phone yang tengong kata ka song afi ngate yang mentang ngamla ban kren mangadang sudah resign kumni na parti te hadin kata kawan pat kajing perkhat bala lagi kuai sayu khun ngam don cingen mamtang lalong free mo hadim perasaan BJP kamu ngelasa baik kumni ngaklem join parti sisno bang klem perkhat hiro badang le kerki ini akam tegi sempor apreng jung ini si penai tam kaba pelatam kaba ngaya sngau ka ditang kani kawai bakata kalong ngayo ya phone call mari sign ke BJP tang hadin asngi ngayo ya phone call dong ki parlok ki balang jetre lang hai ki sarkar ba fe ngayo phone call na Dr. Mukul Sangma ngayo phone call na Zenit parlok ba iya jonga ngayo phone call na ba pensingan ngayo jong ka kongres ngayo phone call na MP jongi ba Bensen pala but bon ba ki senior party leaders ki badai na ka kongres na ka ni ka seng TMC barang siu mi thamai te nga dong ngi ki nga kan simpore nga bangan riker ki ho nga sotu via kwa nga bangan don join sak parti tama kan ni ka yang ngam tamta nganda hap le ka assessment nganda perkhat bahiro da nga join sak ni ka seng ngade benda perkhat kom ka yeng ka sem swa ka wi ka bading kong tam nang tangan haban konsol ki colleagues ki baron saudong jong kanika 17 not konsuensi ya ka bangalai kunteng las naka BJP ka bangaram tang kumba south pa dunak tam ka bot te pereng jong gini kijing perkhan kawan ketu kebong ba don ki samla nomor bi mungap ki bakwa ikun te kataru habang empat jon sino la kedai sia kijing khor bagi kwa ikun jonga ke kijing la ki kwa sia ikun ngade ben ikan ya ka ton out jong kita ki pat ba ki bakwa yu mo kata di gawe te mereka basusi kalong ba pereng jong kita ki kijing perkhat jong ki don ki bofon tong ka song fil la pila ban pelong ya ke jelang jong ke UDP la sel ra MLA wong ngamile sio te kam don problem tambah ke diban wan dakalenti mde ban sikot kumne ke diban don dakalenti teng la so jas yaki te bakin le iki baik ke diban le ten re hadin katu ka nipan ka don ke jing pensngau bang ba bare phim ayo khun jong fi bon le yele ante so mle ngamai ke diban wan da ko clear ka ba susi kalong yo khun juga ki kren yang au pakim kren fi ta so ben kong kabar kat kata kajing hadin si benai tam bang resign ke BP not even one senior leader na central leadership ka bakin kin keren yang ngaban ong ini akan do lani ba dem ni kwa lam num no one pipe yang sakaseng bangin pengklan yang ni seng komentar kamdan ngasih tu fi ngai ba ya ka parti UDP memang ngalalong ambil yang tu khasan senem ten rai kamdan te kata kajing sungu bagi leadership naka central body lani kinong elam bakinong ngin ngikwa ya film lumlo pin wan biang peti pengklain lam ya parti jong ini kamdon kum kata mereka ka call bat ka request kawan-kawan mani kwi parti ma national party
fi te kata ka di ka weswa ka bang la so tatin la jong ra ka ni ka jing khot yu khun jonga ka di ka ba da khot sisane ka di tang ka ba su khot fi kata di ka we ka ba bot nang ta pa de ka long ba hadin bang asu tu ba ka don sisa kum kata ka jing kwa jong ki kat tu kat ni te ka wi ka sngi u phone wen ki nong ya lam nang te uang ba long dem bani kenduk kerki ya fi yeng ngwan ngadon mental fi wan ta sing along free namar ba ngadang long free menta ngampat don sa gadon parti dawan uang be dereng te sate ngi kham kwa ye khon jong fi ba mde ya fi to mle le fi kwa ye khon jong no problem namar nga ngladon kap tap hus ma po ka yid fi no problem ya to yang ke jing kwa ki ngi kwa la dalong ka bala ngin swa bangin lom i jelang tengo nga ya to ingatan ka we kumno kino ilam jong fiak central budi ya to ingatang ta wai ta hanak ke sentur jong kami ka wang kumne ba na kino ilam jong central budi ki ong be direct ya menta ngikwa ba emily la do umile su ude berkomen ya candidate bat uta ude piate ba oita auspicious ta kamu nak central leadership ki kam preference ya samla auspicious nama flang Tembari asngo kata te ngia yu break no kan la dalong kumta te la ki central leadership ki kham long prefer ya auspicious mo lai le te kini bradem nak MDC mo te kata hi ka ploing ito la kalom tamli le mo jongi udang kena ka kerta udang kena bah te plus kalami kum kata ka assessment nak central leadership jong ka UDP te ngikut no hang ta ba ngim dei bandit chete hi hadir menglarang ngim dei su bandit chete namarkan ni kedeka kabang ngim dei ban fall into trap mah kam ngim dei ban nong ban kata ke jingkot kan silong tang kediat ngot yok ka di bait no ka parti pingim kwa la ngile ka de ban long bait united ke jingkwa ni bobon balang ta kata sua ka bringkong ka message ka bang yok ba ki kam prefer ya samla auspicious ta te hadin ka tu kan ni ngakwa ban itu ya fi ka bah ba ka sai bah kan ni makan demi lam maklai pai ba kan ni ke jing mi hadin kan ni ngayo phone yu we na ki parok bang ngada thamsim ban trace tam you ban pentikna bau dia ban job election hadu dalong mele ban dalong mele mentau dia weni ke minister tega persiang ban call you kadeng em ga bai sisa ba la fia kwa sisa kun jonga kamut ngansuk ban pen kre kamut ngampat rai ban join party sisno kamut ngalong all out ba ngan adak basuk musim ya kun jonga kadeng ko bisa te kejuba menu karong bai direct em ba dem menta mlong sio haba mlong sio te baleng ndang let Bandung pat ha parti UDP hi te kata kala pelong yo khun jonga bat ya nga ba em kani kam de si ka jingkhot ke bawan na do ka mensim na do donot kani kalong ke jingkhot jongno kat bana ke leadership part kala pengkrea iwe pak kandidat te kata ka pelong ba ni klam tra su Bandung ha ka UDP jadi kata te ki wan pat ki babon balang ki bade jong ka 17 not selong ki bade from both side la kaliang jong ki lokal ngi ki khasi jongi bat ki parlok jong tribal na kita kitan kitang sutip ya kani air ba jeleng do may go back to Moflang constituency nama ka sang spread kani ka khabar ba ka silong not many of them came and met me they requested me said bade please you are still active in politics you are a veteran politician please don't go back to that constituency because the people of North Silong still want you to be representative of this area, irrespective of caste or community. We all wanted you. Namar bay, you are a well-known person to everyone. Kawan kata bang, you are a well-known person to everyone. So please don't go back to that. Please stick from this country. After you have quit BJP, join any party. We will all back you. Teki ong bang inirap ya fiin kersian, wala isu syatay, simno ekara ba finyala nang ni. And not only you, ni kwa ru ba kun jong fi ude bandan hasnda jong fi namar unir ude we na ki parlok ki ba ngi jan ngi ye ba ngi jet relang hakane ka 2018 election hak por fiela na ka BJP. Te kata ka pelong ba ngi haprai kum ka yeng ba kani ka jing khot nang ni ka di ka jing khot jong pai ba jong ka 17 not selo. Ma ka di ka jing khot jong bon balang. Te hadin kata ba kawan ta jing khot tengah persiang ban le ka assessment. Hadin bang le ka assessment latur ya borok ki area jong kita ki non tribal area nang tuang laturi kini ki jaga baro te ngasau tenar ban yatu efi ba ki ba wan sisa hang ni hadu laisin ban yet yang abat ban ye kendo ban ye discuss na banta ban ong ba ba dep so ba ngidon kam palat efi ba finrung no haka kongres
te kinong ket kam jong ka kongres bat kitu kiba kirerong ba kilong kemi kiba juk kesan kongres kita kiwan bat ong ba dep sobha rong no kini kaseng ni kwa da firung ma fiang ni ni kula ban tristom bat ni kwa ban EFP ba menta kasien ka flying color jong ka parti kongres ka de ban mi ang ni po not silong te kata ka ba pelong ban siam ya karai ban ong ngan rung no kini parti bah dia mengarung hadu mata ngaklem don ke jing bobi ngaklem don ke jing artatien bangaso tu syai baki beri ki up ya kini kaseng bat menta kala di kapor baka seng kongres ke deban mde tang po kanot silong wat ka jalah bro ko we ki beri menta ke sedang ban realize kam tame la fi pe ki issues ka we din ka we dan kini ki issues ki laba de tang ka seng kongres ka balak bani kun persia ya kini ki issues kumba kalau menta ki beri jongka state hibra kuai kilangnya kila kedang ya kini ka baki yang ka skandal one after another ka we hadin ka we ka skandal kimi pon ba kini ki jingja ki ba lembaga sarkar MD kala pelongi pai ba menta ba kala long desperate mata mo ten mat ka daw ke jing MD na ka daw ba ka jing join MD ka long ba ka kongres ka daw pa ka grassroots tedon gi ba bali firung hakini ka parti kongres ka ba bui wa meliam dan show wa meliam ba MDC ngaladep ong UMLE UMC kila ban mi no anak parti kerma baki voter si kidang yaine bat ki sa kendiat pila ban mi lengkap baki no mi khmat leki babon kini bat ki badang thmai ro ki wan ban ru hakini ka parti kata de jing i jonga ka jingkeli ban ong balada ka one court biang yanga lani kon kami sio